Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ophis jongka seng National Socialist Council of Nagalim ni ka Nscn kala Shah Thangpluh haki Paidbah hadin ka jing Shah Pynïap jing Ngut ki Lehnoh haki para Lehnoh ka jing ki bitar jong ki Paidbah ka dei ha ka sing ublei hadin ba kala mi ka jing keno ba ki dei ki khot jong ka Nscn ki pala Pynïap ki Ngut ki Lehnoh ki Paidbah ki latur shaka regional office jong ka Nscn ka badan hawung mat kila Thangpluh sendan ka Nscn kala pensyai ba kam shimla ai hukum satya ikit khot jong ka ban Pynïap brio ni ban pensitom yanuinu bat kala ongru ba kan tokit Pynïap manu ba Pynïap kita Ngut ki Lehnoh ka jing Shah Pynïap jing Ngut ka dei ha ka shnong hongbei ka bahap ha kam jong district kat kum ki kubor blayo lum ki lai thu ba kidon hindri Ngut ki Lehnoh ha ka wei ka kali hindri lawan kensan ka wei pat ka kenhun Lehnoh bat kila sendrai kulina phang bat ha ka ni jingja sangut kila kelon yam bat arngot pat kila yok phet krat no lalit shimya ki met yap da ki pulin umintramba ka Manipur u Kim Chen Singh mula pentip ba ka sarkar kala shimkhia bantem ban ammi kanu wajian kan an na kani jingja Chị mới thế Chị mới chỉ được là chị mới thế Chị mới thả Giờ lúc ấy rồi bà bà Giờ, anh lúc này thắc kìa Thế kiểu welcome second Rồi